Israel menta ka sengi ka larai ban penlong de ka jing Kerkut ya ka Gaza ka badai ka jaka syong jong ki leno Hamas bat ki pat ba bakershan yaki. Kani ka jing Kerkut kan kentup ya ka jing Khang ban Shalan marbam Umphñiang kali bat ru ban penlip ya ka boarding elektrik bat Khang ru ya ka Kani kan kata ajur ki R.9 million ngut kinong syong shnong ha kani ka jaka ka ba ka jing he jong ka long tang kumba 20 kilometer ka lenter bat 10 kilometer ka penkiang. Gila hukum ban Kerkut ya kani ka jaka syong ki ru thrang snam laong menteri ya dari ke Israel hadin bakile no Hamas kila hiar thma ya ka Israel ha ka step jong ka sisa jan ha ka ba ka jing khen ki ba yap tang ha Israel kilong palat news pa ngut bat da ki hajar ngut ki ba mensaw. Nadu ka sengi sat jan ke Israel hadin ka jing sha hiar thma ka ba kendit ha ki Hamas kala ther da ki bom ha ki benta jong ka Gaza da ka ba thau khambun shaki ying bun mala bala penan kam da kinong yalam jong ki Hamas. Hakani ka jing ther ki babun ki yeng bun mala kila khalam bada ki spa ngut ki brio kila yam ki bol san shar ka Gaza kila ong ba palat san spa ngut ki brio kila yap kan thubru ya ki khana ha Israel ka jaka ka bala penlong ya ka music festival ha ka mit sngi thoding bat ka bala beteng hadu ka singi sa jan men step ki bol san shar kila lap kumba ar phonru tali ki met yap jong ki samla ki bala wan le kamen hakani ka jing le kamen da ki sur jing ruai kani ka dei ka jaka ka baningkong haba ki leno Hamas ki larung syakani ka jaka ban siat pathar yakat ki badan hakte ka jaka hakaba ki bawan hakte ki kan thubru ya ki tourist ki bawan na ki babun kiri jong ka perthei kumna Amerika Belat Germany bat ki we de kiri kani ka festival kala long haka shnong ka badon marsenda bat ka Gaza nalor ki bala sya siat yap haka rukom ka ba ishar khei bha ki babun ru kila syara bor syaki benta jong ka Gaza haka juga po na kaliang jong kari Amerika nadu hanin ka janmiat kala sedang ban pha ya ki jahat thma syakirut duryau ka Israel ban pen khre lupa ya ka jingya khun persya ya ki Hamas na kaliang ka Israel ru kala pen khre ban hiar da ka thma rengkau ha ka bala khot ru ya ki sipai ba sipor ne kita ki brio ki batrei da ki weipat ki kam henrei ki bala jumlien ban yo jing hikai ha ki kam sipai ki ba kum kini ka Israel kala pen khre ban khot kumba lailak ngut kala pen yeng lain lupa ru ya ki tang thma bantur hakan ko por syaki benta jong ka Gaza hakani ka jing khun bat ki Hamas ki basan shar ya ka Gaza ka Israel kalamat ru e ka jing sha ther roket haki benta ba shate jong kari na kari Lebanon hakaba nadu hanin ka sngi ki le no Hezbollah kila ther da ki roket syaki ketem shipa jong ka Israel hakhaput